kalong ba himdon ki alternative naneng ila benong ba kamdon ka alternative politics hoy nilai ba ka kini politics ka ba ni la don bro kata nadu sen les pa nyu kuat dan hadu mentabat hamta makini di India pusnan lala ni ba ka politics ka kamlong shu ka taka lenti ka ban sekri yang ipat ba ban kintir ya ka jela bat kani ka penwan pending ai ka bising bijongi ba ke ai kalau wei jong ki khun samla ka jongi ke ai kalau wei jong ka state bijongi je Hindraini i ba kini ki political parties ki baron hoy nila ya bersangi ki Hindraini i ba kami poi solution but ngim idon kata ka alternative they na ka jingwat ya ka alternative politics ka politics ka ba syong rim kalinti ki bahut clean politics but essential ra khadar ka ba le good governance but ka dei kata ka jingwa ka jingtang jungi kum ki ripai ba kum ki no sanctionong jungi jela bagin don kum kata ka politics ka ba kuno ini ben join ni ka dei kini ka party kan chu ong kalong ba ka phe la ki party kalong ba kani ka party di ka basis jong ka le ka nongrim jong ka kalong hi ban ai ya ka politics ka ba ki pa ba ki thrang ban yo ya ka politics ka ba khul ka sumba age jana bat ga nong ki ki wei kedi tak kata hi ka linti ka ba ka la ban tinti ya ka jala ka tingi ndrei ban nong hi da ka wei ka la ka linti tapi form na kani board kani ka party lane board eta ka party habukut kan long ka ju hi namar paro ki party kan long two sides of the same but milai hi ya kata san function milai ya yo ni jela la jong but chain kata ka community kai juga political science mo let's say pila read ba ya ka jung lang ka political theory ka state ke ka ka ba ki party ki ba form la ka wi has nem ki feel but kim la ban deliver koi hi ka ba penlong ya ka state ke jongi ba kan long komni ka wei ka long ba indon ki leader ki badon election ka ki shim ya ka politics komongi hi om ban wanra ya kata ka transformation ne ke jingpen kala ha ka imlang ka salang inrei ni habni pe ka politics ka long bit tang ka ba shu ni yo bor ban no minister ban pandus pa ilade ban pandus pa ik party tangata inrei ga ek bang idon kam kolong ka politics lingba ka politics ninwan ra ek positive development ka positive change hak society but kata hi ga ka jingtmu jong ka politics kilada ka but ka bang wi ka wi ka ba ni lap hi bro kata kolong ba ka vision ya ka state nimdon but what like kidon ru hinrei ka linti ka ba kiyat aban yo ya ta vision kalong nama ba kim based ha ka clean politics kim based ha ka good governance and then ta ka vision kam kim yo ta vision scam ki shay ongru ya kren ya regional party himdan kam ban influence delhi kay ka ba ni don kam kalong ba ngin tere has ka stela la jo ladang ila ban punwan ra ya ga jingkel la tang ha ka jilla la jom kat nu kono go jingkel pu ya ki pai ba lada if you don't get influence Delhi himpen pemla ban wanra ek positive change ka state la jong kan mutai ta ka jing influence jong piche Delhi de pemla bahari ha India jong ki bon ki regional party Tamil Nadu nangta pemla ha Tamil Nadu consistently ka sensia ka regional party de pemla ko Sikkim ka de regional party ha Mizoram ki don ki regional party hindra pemla pa ki ni Sikkim Mizoram, Tamil Nadu, kini ki states ki kiye. Hindra kini ki states ba legislation rakta ka national party but don't influence. Like ka UP, ki don't ka huge influence at Delhi. Hindra ka condition. Kaya ka ba ek pun don't kam kalong ba ngin pe ek state la jong ngin check ek state la jong but kaya ek ba ngili ben lek long wai pangin shim ya ka issues jong ki pai ba na ka benta ka jing check na tak pai. try kani ka party Kalong ba ya kata pimla ban den hari ko por ba iba aden ila yale to clean politics campaign jungi don HSPDP ru tipla ba ka ha tu ko por ke HSPDP kalala ban yo ya ka jing ya ka attention jong ki bring ba HSPDP yang tu ko job tu sposi
NUC NDC ti belakang tu bakadon ke HSPDP shwaban rumi ba aden ni baga HSPDP kala janyam Henry te jingrung jungi ka ke ti ya kan ni ka banong ba kumnung ini le persya ya ka bor chung pisa kani ka David bangin keren ya ki issues chung pai ba bar haba ki pai ba ki yo I bakadon alternative pai ba ngathrai ngam du ka jingkermen ya jing start chung pai ba ka bor chung pai ba nomor ki pai ba haba ki I bakadon alternative ngathrai kin board yak alternative bet yanai nuk sai bi kum Delhi shoban one ka up ka don bet congress but ka BJP we la barang two sides of the same coin kay alternate hendai ba one ka up kum nu ka catch imagination jung bring but hang tu la ba ka one ra yak positive development te hang ni kalong ka e pangidon ka makastin jung kalong ban ay ka alternative politics shaki pai ba kabaki pai ba hi ngangai majority jeng ki thrang ya kata politics sendiri dah kamdon alternative saya ki pai ba tiga ni ka party kawan ra ita ka platform ya ki pai ba ban vote ya alternative politics ban express ya kata jing thrang